Kajong hii kawai ni kijaka thanjan ba paunam ka themri bhoi ka ba ha umden nong tulu ka ba penmi bonjat kijan ba remdor ba bakken sai ha kirong kirup ki ba harukom kani ka snong kala pliru e ka dukan dejan bat ya ka kamra pen ina mi ki mati bagi nong thanjan ki penmi ha kani ka snong ha ka arphoi tarik ujleu ka jong hii kala pli ya umau kerteng pensa nam ya ka lungkhu ba arsnam jo ka jingklat no utemen basan lajro sing khemden ureu shampang bat ubadon ya ka sap jong ka jingyo i jingai na ka benta ka jingbet jingbiang jong kilong din mandin bat ki pateng banwan hakani ka sngi ka jong hii kala bo ya ka thong ban penno bha ya ka jingyo baro marsiteng na kata ka yo bat ka dukan pen inam sya ka jingkersha ni ki samla ki ba puli hakilan ba pher ya kani ka program ba kerpang hakani ka sngi la pli de uba Melbourne im UMLA ka nongpo constituency kumukongsan haka jinga don lang jong uba FR Kharkongor Commissioner and Secretary Textile ka Sorkar Meghalaya bat uba IA Dingdo Director bala Shong That na katanat Sericulture bat weaving ka Sorkar Jela kala penmi yaung ne wei unong yalam uba ki wei gi jakaru kila tip ya ka jinglong bat ya ki kam ge ba u lale beladan pentasibun hagi kam haga imlang ga salang ban kentiu ban yalam ya ga dong ga than ka snong bat kem ta ta haga ju ka por une urang ba beladan ga benta ga ba krau ban yalam ya ga longying ga long sem ka bangi i menta ka mne kum ba ga long ka de ga jing betin lenti ga jong ukpa jong ki bai kurim bat ikun kilala ban penurlong ya gijin posniu kijong ukpa adu mentah Thai embassy kilaya wan bat kilaya penlong meeting bat ngi bat kila express interest halor kenega India jungi hang ni bat kila kwa bakin don ka kenja collaboration kumno bakin herap ya ka skilling bat ya ka marketing but ngilai prepare ko ek proposal ru bang itu baro ke Thailand ke ka market leader habare ban haba fikran phang silk industry hapo Thailand gidon south league te ki brand ko magyong ko wei gari ka Royal Golden Peacock brand kata ka Royal Peacock Golden brand gari tang kita kitiar tang kita ki jingthan ki belong purely hand woven handcrafted ko magyong ibading do mene balai bangi pauna amang ni kadai badon kata ka organic hand woven handcrafted angin ke por nangkong yang ai ku balai phi nak liang chong hi kani kadai sngi ka ban sa jingkan mau dengan denti chong hi hak pengingiyo ya ka ban pli ya kani ka showroom ka mai ke chong ni hang ni hadiwan ka chong hi kadai ka wei na ki brand ka bangi nglasna nang dapat penmi ya ki jan ki bangi le hi da kirim dia kata ladu ki jansem ki jantawa ki maflor ki pla atui ki bangi ngi penmi hinang ni dak bangi ngi le lang ba ki ni natural dyeing pat bangi le ro haki hand woven ka bangi ngi ongmo ka bangi ngi than ki dak ti tegen dek sngi ki bangi ngi yo igon playing nek showroom ki jongi ngi pen pau ya ka jengkop le ka kerpang ya ki bro baro ki bangi ngi lakhat ki plawan sing nek program ki jongi nek sngi ka dero ka sngi ka bangi ngi kan mau ya kicing dap arsnem kicing kelam no jong ik pai jong ni len Sri Lajro Singh kende ibla klan no shalau kadrat landu ka snem arjar arpau mat kemen kan mau ya kene kicing dap arsnem ki jong ni pliru ya kene ka foundation ki jong ni dak jing temu ka bangi ngin continue lan ngin teng ya ka legacy ka bami lajule ka ta kolong ban yaram ya ki para nong pulih nang ki dong bat kithan ki jong ni dap ngi rap ek bat penyo ki scholarship kat ka ngi la kum ta nak liang ki jong ni do nang snem ngi don ro ni ki jing temu bengin ay ka scholarship le ka financial assistance syaki kena ngi bap ndap ki jing pulih ki jong ki bat ki teng ro hai ki professional lines ka bala man ki doktor ki engineer ki lawyer ki nurse bat ki ki professional lines ki pulih kum ban yarap ban encourage ki makin nak teng ki jing pulih ki jong ni tengi da kerpat di baro ki nong song snong bat ki para
dong ki parathan ki jongi ba phi phenia snok ti lang ban ye krishan lam mi gini jing prasang ki berat ki jongi mungkin la ai ban ye trai lang ban kentiu ya ka yo ka kon kum chu ro ya ka riti ke dusur ki jongi ka ni dan dan ki par ki ba mansfa ku boleh support